to pila sngewbha ka jing start ka phio na school ne pidang sngodon kam ban tip khambha shishu ya ka core computer Wanha AICS lani Advanced Institute of Computer Science kabadon ha paham sim Nongpoh marprsya bat ke school Alpha Higher Secondary School nyidon sibun kirkom hikai ban tip ya ka computer bantip khambnya shishu phun hau number pra line nyo ar nyo saw ar ndreu nyo lani pra iwe line ar not saw pra san saw wan mapi hikai mangi banang ban start mapi ban sengan galawai jong gari om tangkata henrengi diru ya ki laptop bat ki computer ki barim lani ki all stock hagador ke babit bat ki mar ki badang tip top. Daga jingsku burom halor ke jingla jong ki Heprit nong ilekai football jong ke Nongjeri Presbyterian Secondary School kibala lit banya bynta ha ke jing ilekai football subrata kop kibala mi khamat na ke jilla Meghalaya sya ke lumpung ilekai football jong ke national level uba Charles Marngar ubri president jong ke school managing committee uba longru ha ke jukupor u MLA bat MDC ke Mawhati constituency ulapan pau ye ke jingsu komen ke bakrau halor ke jingla jong ki Heprit nong ilekai football ke nek school ha ka jingi khun ha ke lumpung subrata kop sub junior under 15 boys kabla long mantak sngi ka arpu praterik unailar arjar arpu saw ha Bangalore kumban syukdo bagan Nongjeri Presbyterian Secondary School kala penrem ya ka Major Dhan Chan Sports College Safai Etowa na Uttar Pradesh unu nomi khmat paiba na Mawhati constituency ulai Khublei ya ka kanhun kabla wanra ya ka nam ka burom bad ha ju por ulai Khublei ru ya ki coach ki team manager bat baro ki official ki balalej ban senran ye ki Heprit nong ilekai jong school shushu ulong ro bagane ki jingjob mar ki jingkemen omdei tang jong school Nongjeri Presbyterian Secondary School henrei ka Bhoi district baro kawai Khublei ya ki jilla Meghalaya baro kawai ulapan pauru bola dep ban ye kran Rangbah ka telefon shaw chief minister ka jilla ukonrat ke sangma ha ka bai dei bat ka lej kawan jong ki khna na ka bynta ka Wanphai bat ulapan pau ya ka Khublei yaw chief minister ka jilla ha ka bawat ka game ru kampat sedang ulakular ban penbuk daga Liengsuin na ka bynta ka Wanphai jong ki Heprit nong ilekai football rengkat ki official bat ki coach ulapan pau ru ya ka jingskungu ya ki seng bhalang baper nang ta ki board sarkar ka district sports officer bat kiwi ki baladon bynta balala ban wanra ya ka nam ka burom ya ka jilla barok kawai Khublei ki barok kalau sisa meski keman handuk kata ban pau syafi baro kum presiden jong ke school managing committee jong ke Nongjeri Presbyterian Secondary School ban hangaju uporo kum local MLA MDC jong ke Mawhati constituency yang ban pau sisa yang jing keman bakram ba ke Nongjeri Presbyterian Secondary School benda kesni kabala mi khman na state level ka jilla Meghalaya ka bai ki jongi ha ga jingele final ya ka super protocol na ka sub junior under 15 boys kala yo ban khur ya ka nam to jingjo ha ka national level super protocol kabala long na sni ha Bangalore na kalian ka jonga kum president jong managing committee jong school but kum local MLA na congratulate ya ke team kalong ra ya ke nam ka buram na congratulate ya ki coach ya ki team manager but kum juru ya ki baro ki official ki balalej ban senran ya ke team ka jongi na pan pau ka jing so kaman ka bakram bakane kamnong tang ka buram nam ta school ka jongi ka Nongjeri Presbyterian Secondary School kalong ka buram ka bakram ya ke Bhoi district baro kawai bat kalong ru ka buram ya ke jelahi baro kawai sesisen na kalian ka jonga ka shimi ke kabu but I Khublei kirpang ban congratulate ya ke tiang ka jongi ka blawan ra ya ke nam ki ka buram ya ke jelahi baro kawai ha ke ju ko ngakwa ban penpau ba mene kapor bangidang concession ngalayo ban telefon yo chief minister jong ke jela jungi ukon rat sama har bede bat kalet kawan ke joki ban Wanphai namar kapor bangilet ngilalet ke flight pada ke sisa ban Wanphai
ila pembek dekat train ban Wanphai tendai nadu mana bangim pat ke game keempat sedang ke jingi keren ban chief minister lada ban pembuk lupa dekat flight bakin Wanphai ki players ki jongi ki official ki jongi ki team manager ki coach baru arpalai ngon ki badan mentah Bangalore bakin Wanphai dekat flight omshu dekat train yang pertama ke jing ai Khublei putra Yo chief minister jodoh jelah ke jongi wat haba ke game keempat sedang lada ban kula berpenbuk iki flight ticket air ticket nak benda ki players ki jongi ke burang baro ngi ai Khublei alam nadu ke sedang nadu ke district level hadu ke state level bat benda ke national level ispen pau ke jing skomu ke crown ye baro ki beladan benda nadu ki sengbalang nadu ke sorkar u district sports officer bat ki wei Khublei dan benda nak benda banon rak ini ke nam ke buram ya ke jelahi baro Bhoi